khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka step jong ka sngi ba ar, ka 31 tarik u Lber 2026, kawei ka kali Kitz Air Palm kaba thmu ban leit hiar sha Pynursla ka la prah phum hadien ba ki maw ba heh ki la tyllun na jrong lum bad leit dei beit ïa kata ka kali katba ka dang ïaid ha surok. Ka jingtyllun ki maw ka dei namar ba ka surok na Shillong sha Pynursla mynta ka jingpyntrei ka dang ïaid shait shait bad ki maw ki lah ruh ban hap ha kano kano ka por. Katei ka kali Kitz Air ka dei kaba don ïa u registration number ML 10 D 3097. Utei u nongñiah katei ka kali u la mynsaw jur namar ba ki maw ki la leit ban tyllun beit beit pyrshah ïa ka jaka ba shong u nongñiah bad la pynkit noh mar mar sha Shillong ban ai ka jingsumar. Lah ban kdew ba ïa ka surok na Shillong ter ter shaduh Dawki mynta ka dang ïaid shakhmat ban pyntrei bad ka long kaba slem ban dep namar ba ka kompani ka hap ban buh ïa ki mawsiang ban pynmadan. Kane ka dei ka surok ban leit sha Pynursla. Kane ka dei ka kali ha kaba mynne mynstep u maw u hap nangtei na jrong ban dei beit ïa kane ka kali. U driver u la mynsaw jur. Driver u la mynsaw jur ba hap u maw. Phi la peit, kane ka dei ka kali Kitz Air.